Watlah ke election caying dorbar thau anjong ke jela kadang jengai kumbalai snem duna Henry ke Voice of the People Party VPP. Kalas dang ya ke jing pen krek jongka na ke benta kate ke election da ke persyang ban pentikna baka election house nem arjar apupra kan long ke bekhuit ke besuba. Ka VPP kalarai ban ujor sya ke Election Commission of India ni ke ECI kenang baka commission kan perking bha hari lum jaintia ong u presiden jong ke VPP uba Ardent basayamoy. Uba Ardent ulapan benaya kini ke rai jong ke parti ha ke jingelang ke balapan long halor ke pang ke jing penlait luit ya kipat ba ke rilum jaintia na ke jing syak tombor ha ke por election hayau tume jawai ha ke khandriu terik yayong. Ngin ujor sya ke Election Commission of India bahapo ke jela Meghalaya ki don ki district ki baki pat ba kim yok ban pendon kam lait lut ya ke hok tap vote bat ke Election Commission of India ka ban penya ya ke election MLA house nem arjar arpupra kan pit ngor terpang ya ke Giant Hills laong ba Ardent. Amdan shuh ki ba Ardent bangin job bat bangin yok ban bat ya ke executive committee hapo JHDC ren layo ya ke result kalalong kumtu mo hagabang ilala banyo tang prasit lani ngajok tang pratli ki constituency hang ni shiklip mat hi kala penok mensim ya ki pajba ki bala paik mat sha ka Giant Hills nor kila tip ke ke Giant Hills ka bidi bak election mrengang asyong kumni ngong yalediru hakatu ke klip mat namar ngasyong hayeng ban sngap ya ke kubor abang ayo jingtip bangila ban jok tang pra katon ni ke jing perkat ku briu bali Ndai tanggung tahi bang apai syuk lay, aga jingwai balai ke jagum ni bang I bang yem day syuk ban fail, ke jawab hi ke basai kalong bang ke bau blay ule ke bah, namar ke jinglong ke jingman hapo Giant Hills, ni tep ha, ni yem don aga sorkar ni don nagaleng persyak bang ni don tang sawat KMLA, kini don nagaleng sensyar, ki batlut ya ke bor hakti, ki bat ya ki nongelam shnong. Bat kila banle ya kanu kakam ga baki ki kwa lesi kala bandon kanu ke jingja ka bang ngim kwa ka banja den ma katang isno ba ke bau play peniat ni haban pleng kum kita ki bangai hande ngim du jingerman bahau arbu para henum yo shu ya galat banle kum bapile ha kan election MDC henum yo lat shu banle kum bapile ha election MDC namar balai kumbang ilong nginom song thaj ngi kwa ru ban wanang ni ban ai mensim ya kitu ki ban no mensim namar bangila sha job lesi haga MDC election ngim dai ban no mensim ka jing job ka jing prangot hangi ka de jing sedang bat na semua ban ai kumlai kerpang ya baro ki prangot haringkat unangalam jonglang persya bagane ka session ka bladep kila pen isha bagilong kita ke no yasat kino ya tai kila ya kren ni ki mat hapo JHDC kamju kamdon kot ngatip ba ka dan ka jinga tai kaban simpor hapo JHDC hagi snem ke bladep dai tat hadu bedal rong ki MDC jang the voice of the people party bagala dan kata ka jinga tai ki mat ki babun bat am simlala ban supnia dorbar tang sipo bat khatsan minute kata ka de jingjop ka baningkong ban ngale ban ai kuplay ki bat kinang dairu ban ying scam hagani ka nongrem ka ba ka party kalailam ki ki pat babi yuan ban thu epi bam dai tamani ngi sukren tang nakatien ya ka jingle bor tang man supin thami bagi beriu kin sngusen aingi ngi kren ya ka jing shisha the voice of the people party kanum kren tang bangin yonong lani mentoy election lani bangin yo ya ka bot snolem ngim ko ya ka bot snolem ngi ko ya ka bot ka snotho balai ki bot ya ka voice of the people party ngim ko namar ka tara ban shania ha ka bot snolem ngi kram kren namar ka taka ban snolem ban snosne ngi kren ya ka jing shisha na kren po assembly ngangai pilih Habagodan ke dorbar mangtingka ngamalan ki pajba jong ke Giant Hills kiyo ya ke joka lat komba ki pajba jong ke Hills Autonomous District Council kiyo ya ke lat ngin la bat wad ya ke EC hapo JHDC nganum no ban kran la dangam tip ya ke jisha o kilayas persang
ban sai hok banong ba kita gi PPP te la be job makite ka khoj la da rem makite kam khoj ngim kren kam dai kata ngi kren ni ka ching shisha kam mot ta mangi rem ngin wo daw kam dai ka ching kren jo ka ching wo daw ngi kren mar ngi tep ba ka ton ka ching lehbor ka sakhi ka sathar ka ba biang bat balai lu bangi ngi peteng ya kani namar ngi kwa kumong ban rat ting kong ya ka jing lehbor ha ka por election kani ka jing lang kani ka jing sang chong kata ka jing khon ka jungi bani pen ka mau ki pai pa bangin penlai lut ya ki pai pa juga gentles nagi kam tombor ha ka por election ngitep kani ka election ngitep kani ka bangin yo ban jet da ka bot da ka jing snow thu da ka rai ka balai lut ka jungi ngitep kani ka bangin le ban tep ya ka ta ka bot ka ba kodore ka jungi hakendong ngi ko nama kata bandem dai bandan menu ba penwit ya ki pai pa ngitep pa kani election kam dai ka jing lampat lada kani ka jing lampat marwai ngadang not ban kop sangot kita ki weru ndrai kani kani election bangin yo ban pan pawi ka jing snow ka ji da ka bangi jit yo briu ni ka briu ka ba ka mensim ka jonga ka kwa ka ba ka jimut jup khat jonga ka shon bola ban le ai nak takari bat ka jat mriu ban la kren ye kani hapo assembly yo don ki ba persyang ban wadaw ki ba la arpanai menta dangwan kren ye kata ka jing lehbor ngi klem sngap ngila kren nadu kasngi bala pen banai ka result ngila ka jing tho ngila complain ngila kren po assembly ngila ka jing tho shu chief secretary ngeni ai putin bat kum ginangalam jong the voice of the people party ngin sai kenduru ya kinong penya jong election commission of India bangini thu bapa ka jilla Meghalaya ki don ki district kiba ki pai ba kimyo ban penan kam lailo ja ka hak ka jongki bat election commission of India ka ban penya ja ka election MLA house nam arpupra kan petngor kerpang ya ka giant hills ngini khon bangino malat dan lele rem bau pai ba unumyo ban penan kam ya la ka jong ka hak